Saiñpyrkhat Production YouTube Channel Mina ka khat khandai direct benai Nohprah aja arpho sejan kalayo bun Rakhe Khristmas aja arpho la ka sam ai subha sheki longiing kiba duna ka jingyo kiba na ka shnong Mawlai kiba kynthup iaka Mawlai Umjaiur Nohprah umjan bata long ka jingkmen kaba synngewtynnad shibon yakini ki longiing but kumjuru yaka Sainpyrkhat Production ha kaba kalayo ban sam na i kombor kuptia badru ki jan phong ya ki bala ai bikin jit hi bat kishim hi kat bikimon bala odru yu ki Christmas banya jisha subha runkat lang bat kini ki longiing ki ba pher na kashna mulai ha kani kasni la pnya ya kani kichingelang du samla dolong kriam bala yoru i kachin kran kon no samla tupas as champion but kumjuru no samla well star wala pi bana kashna morpne baro kini langut ki longru kiting shop bapona amjokane kanhon Sainpyrkhat Production YouTube Channel ha ka baide bat kane ka program u try but kumjuru u director jong kane ka channel samla kit khwar ul ongru ba ka ching sam ka jongi yai kini kiching ai tingram kammat satya bangide ki briew puspa hendrei na namarba ni sungthu ya ka ei kiching snow abang sham bat kandu ya ka ching kardu Museum biasa itu ini kami hendak hari syah lebih mana nak bentar sim spa ikut jadi bakulah wan ru bandong briew syah kan pyrthei abang khai u sen pula dah kan snow rep la syah ki jenja ini ku briew lu isu tu ya kata ke cie ke jenja ke jong ni ini kwa dah kan we ke jingwan ya kan ba in ai trực tiếp nó chỉ kiran ba dong ki hat ba dong ki da pet ki dong ki jong ni ai ki kan ton jo na jiwa ya jet ki dong yen la pa den ta ki la yo ki jintho an ki so dong ba ni ka dei ka pa poi si tentang jam abang sa pendap dengan ka jintu ka jong ni ka bai dei bentar ni ka si Christmas yo bagi Rakhe lang ya ketika Christmas ka jong ni dekat pada Sainpyrkhat Production dan kaba ngingin yo bersama di liba jing ai pada jui da ini di blanket dan dari pada kijan hong ki jong ki wala ki long tangi pada der ndai ke kaba ini ai ku sim ko ta ada kata kaba ngidam ngade kata ada jingkmen kaba ngidam bagi wala ni briew baru spas kanu kanuru apa ki kim ai kata kan jing mo di yehu bunsin Isaiton, kijigren, ang kijigren ko chonga, aba punsin, asing kudur kung Sainpyrkhat, bagi briew barus pa, isay jarap tang ya briew para barus pa, but punsin yang ibadok jingkmen. Nanti kiyo latay, kanu kita, kintlong raw yun, kita kada kajingyo iyo nga, nakapor sa kujiya iti. Kajong nakawin ko po. Jisu nong tenyen nak neng unwan biang ginang janji ular ginang tiang kaba bakule kunta arjona Jisu nong tenyen kumbaman hindai tempat Jisu nong tenyen napen unwan biang ginang janji lagi nang tiang kem thai bakhraw yana najai wat yanga wat yanga wat yanga kaba bakule kunta Jong
Khrist. Mawlai nakaliang ka Saiñpyrkhat Production ngilog tang channel puni videos belingkot ha YouTube ban ngi truang pat ban tindrong ban knerle mi khati kaman khati kadiang ka bangila khnang ban yarop parari ban kintiu ban bha yaki parari baieid ban komjuru ya ka jet